Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kakinhon tem jong ka groundbreakers kadai kakinhon ka baju tem badrwai tangye ki jingrawai niam ya kamala seng haus nam arajar arpo da kakinhon jong ki samla ki bana sor shlong ki dikot jong ni kakinhon ki kinthop ya ujerial Nicholas Kharbi kumunong tem drum ubawan lang lingdo ubadairu unong tem drum uprang kupars em unong ruai Jeffrey Manson Darling unong tem gitar bat ubalong ru hagajo kapor unong ruai ubantay Darling unong tem bass Jerry Casper Kharbi unong tem nya ka lead guitar bat ubadandor lingdo ubaday unong tem nya ka keyboard. Bunsi na try ngaji pen mong yame ling baki kamba jine jonga ngim snu thula jingem bangayat bat ka perthei Henry me khot yit yanga able Layap halor dimna bantun em yunong popkong mga kung tanan dem mani ya usi mutray kitray ungan penjam laser jinwa nilong ang penkya ya kajing
lihat aswa bani thu sepang kumnu ngi form ni ka ban ke jongi ti kani ka ban ke jongi form ke jongi kalong house name arjar khat phra ti ke jongi kendu ti kalong bai la ka jong namar ngilam sedang namar ye Nigeria ngai thu sti segoti ti kumtu ter gi phrang ru ngai thu kumtu hau arjar khan riu ye kumtu ti ingla sedang bani tem la kham slam hi henre ke jing form ni ka group kalong house name arjar khat phra keteng jonga ngade Jerry Casper Harbi ti ngade lead guitarist support kan ni ka band Ground Breakers ti khendiat chapang ga jingmot jong ni ka band lada phi pet ya ka logo mo jong ka band ga jong ni phi u tu ding phna ba kumno ba u break ya to ground mo bar ni ba to ground ko orpaj ti ka jingmot jong ni ka band ru ban shu ong no kalong ba ling ba ka surging rai mo kan ka bigi brem da ki on praise and worship tien nong wei lani da ka tin khasi ni ong ka jingro ba ka jing mani ni kwa ban pen pra ya ka madan mo ka ba ni khenya ka kum ka kala pande ka jinge ka jingele namar kum ba na ka tin ka jong blai hinda puliru ni ba kum no u sol mo hapor ba wan tu minsim baman mo ni ba utu katu baro kalat phar hapor bu debit wan bantem hapor bu debit wan saka kamera ka jong ubat bu tem ni bakum no tu suit mo bu tu misi maman herno te kata ka jing thumui jong ni ka ban blipping ai karteng mne ka long namar ba kum ka ban ni kwa ban i ba ka kanu ka jing ele mo de fidan kanu ka jing ele ling ba ka praise and worship hila ban lan nang ta lara fidan ha kanu ka dam ka jing sosi mo depression ngani thui phi la da phi shimya ka por ban mani ban mo ban yaro you try ling ba ka surging rai pinsu thu sha ka jing plan but ka ultimate goal hi ban shu ong no ground breaker hi ka di bangi kwa ai ban pen pra ya ka ni ka man shu ong no ya ka hima mo ya ka ni ka bor jing dom baro ling ba ka ni ka jing ro ba ka jing mani ban ka ni ka band ground breakers ari kum main vocalist jong band an patai phi hapring jong ilang baro ingila iyo an pelat southly ki jirai la dia ban yo release la an pelat po YouTube te hidan ka tu kat ne teli ki jirai ki bangin sa recording ki dang dan ha jingat inti ki jongi ar lai teli ki jirai ki bon ya ka khatsan ne ar po teli ki dan ki jirai ki bangila iyo ban thang la iyo ban ka arrangement in rong sinong ni patle kata andre ya ka ba uble hira ai ni jirai ka long ba cái gì bao rồi thì cái bà hiểu play cái ta hi Bunsi na try ngaji pen mong yami ling baki kamba jine jonga ngim snu thula jingem bangayat bat ka perthei rebe khot yit yanga able ya gani ki jirai milon open kia ti
ya kasur ila le I prang andre ya kentien ngale hi manga tang balong wala kataru ngile ya yu ngile pin ilang kan yuwe ti long kabyang nem kum ne ngi hab ya pet ti long le se ka long ka babakla namar ban pin plai ktien ka jong blai long babakla ti kam dei namar kani ka jingrai ka long ka saprang nama ti kan long ka babakla ki we ti kam ya hab ya kata andre ngi hab da pet ti pnya te ayu ka kren bat ngitip ba kani ka habang iplai ni ka jingrai kan long ka khubor bat kan long kan kata ya no re no le se kam dei phongon re iwe ru namar ublei uang ling bau khon mau uang ba lada ka we ka men sim kan ja no ususi henry lada knai teli ja henry wat le yewe na sem bali wat I te kata ka jimut ka jongi long bangi habangi le kanu lyrics ni le lang bet namar ngin wat ki jing tuna kan namar ngin pelat da ka babakla te kanu mi hap ta Groundbreakers ngila yo on pelat hadu sauteli kata ka beningkong melong nong penkia ti nong up lang brod nanta ka jing krau ka jong mi ya ka bai prang hi marwai larwai pat kumju ru ya ka tu ka bangina supply sen ka hozana kita bro sauteli ki bangila pelat bat kinang don shoot bangin pelat benong yang kata lyrics bat ya ketiun juga jing roi bunsin ti ngele lang hi baro ya kata bat lyrics bat ketiun juga jing roi tahi ki jingruai hakapor bagi nang sedang akan mau ningkong akan open kia nya praktis hakawi kasam haying jing ba jef mo si sapo jayau sithia tingnya praktis hang tu ti komta ngi wat ki pat wat komta ter tiga recording pat ti ngilet by direct by sapo kawi ka studio mo ni po not mai katika ka Noah's Ark studio hapo kani ka guidance ka jong I ba ban baha sau kumi mo ti hadian nang tu ni sungu ublei bola kurkhuim ka ban mo ngila la ban ki tiar te menta ha bai de ber ka recording bunsin hi ngale hi henry ha mixing ba mastering pat ni pha bet po shakata ka studio mo ni no thmai ga ni ka Noah's Ark studio ni po potanan ha po I badi bale ka tu ka jingraji baro hi ba ban bahasa hukmi
wallahi mo wallahi laya tem la katu anisnam kum ha kes yang i ba jeral ne adu arhajar sang la izang mane tem gospel bet jen ti kamlong shisha ka busuk ha ka wikaliang namar ba ki jingele ti wan bet mo ka jing kham tam le ha ka por bi nang dang ki samla li ban shong no hatu ki adolescent mo ka peer pressure ka dan ba hanrei kawai ka long ba ngi aingo yu blei shisha ba u bu ai kata ka jing su thu angi lingba bar kata ka jing start lingba mun sim khu jong u ba ban shong no lara fipet na ka tu ka mo na kanika na ka tin ka jong blei mo ka tu ka khot ka bu jisu kren shain tu mo ya ka tu ka balang apo lau dikaya u ong ba mo ba udah jendala sha ba ka tu ka balang kan long ka ba khlut lani ka ba paja ka bombot ba blei udang la yakin ki breu bingin long bet tang siliang bet hi nyemla ban long bro arliang namar la dangi long bro arliang bat temper thai bat tem gospel te ublem sham subha bat ang tuli jisuli da ka bating e ong ba ya ka tu ka balang la da ka long blam mo pejaru em kludru em ke banjau jisuli ongan priya ka te hadu kata ka long serious mo ka jingyal ti te ni kum ka kinhon mo kum kita gi bala yo ma de ka jing penim ni la kum ka chungrai ka ong mo ngalakut jingmut ban bot yu jisu bat habangi buat yu jisu shamo ni haban jet bet yang kekade bet tangkawi gelenti bingi jet idangi jet ya ka perthai la nengi ya dagani ka gospel te kata ka kade ke bangi kum ka ban mo ni dan but kade kata ka jinglong ka ba pelongi ba the lost kat belong just kat bajar mo ko mo ba ong mene tiki peer pressure te ke ka bajar ka long ba wat apreng ki kita baru ni jet ban tem nam tau jisu kris te ka wala ki jingsha kan tho ma ko jilong samlat ki babuan ba mo jingsha kan no ni bale hok ni humtai henrei ngan sia thu mo phi ki paj baru basnga baro lara phi jet ban bor jisu ite phinom ba bera ka perthai kan angkat ba ong ai kamat angkat ba ong hi henrei da phi jet ban bot hiu phinom ba bera ta dalele ru em por ba nginak dang ning kong do ban record te geni ka bai recording ka bai mo vibe video te ngi shuya nisya ya sablang hi paramangi mo tingi saya sio ka bai yang ni ka bai mix mastering kan ni bai recording bar bai studio ba kum ta ter ti na danru ki breu mo yang blei ba mo bo se mo ki breu ban dan ka donut ban donit man syo no mo ani ki ba harap yang ngiru ki babon ba mo ti hadian kata masen pelaj atu no pen khia te ki views ru ni sungu palat moi phi ki ni sungu palat ya phi ki nong krishan mo kini ki subscribe ki phi ba subscribe ngi phi ki ba krishan ngi mo ba ling ba ki views jong phi ai barok menta ngila mo ka wat nang turu long ngila ayo kendet ka jing yo bang la ban thiet pat ya kitar nrei bros kata kitar te kedehi kumta ngi shu panang ni nang tai mong shu lani shu wai nang ni nang tai hapor practice ai te henry mata ra jing ai jong blei pat ba da jing krishan jong phi mo nya aban thiet kendet de mo ding tang ding tai tiar ba kendet de begini man practice mengli tem keleng hawani ko ay sebenarnya ngoi blei bangi yo ban long kum ne mui long mo ka team groundbreakers si te kum ka team hing la yo on pelaj south li ki jing rai te dang shen man hekini ki arna ngi la yo on pelaj ni ki rai husana kini ka jirai husana ka keran bang akan mau habang puli ya kan ka gospel kat kum no Matias mau gospel kat no Matias akan mau ba haswa bu Jesus Christ un syayap halor kading pna tie ki pat ba Israel ak to por ba ki pediang Jesus Christ sywa bu rung syaka yeng ka jong ble ka to por po Jerusalem tiki pediang ki ong hosana long bala kerku ka kateng jong trai te abang perkhat ya ketua benta ek baktik yang aning kong kalong ba ini ukresma ini ukres bawan pen im ya ka jing im ka jongi kani ka jirai hosana lashim kani hosana lashim naktin greek ka krench pang ka jing pen im safe ka balang aktin jongi nong wai te kani jurang la thong akan mau ba kumtu bang ong habaki bai Israel ki pediang ukres ki ong ba hosana kharteng jong tra di uni unong pen im te ayo ban tho ni juraru de ba
di bawah mensi buku jong blay bakran apa jonga kalong ba ini ukres bawan syong haket jong siam ini ukres ban hadin jong kata uan pen ya ka jing im ko jonga ya ka jing im jongi ki breu ki ba masla jong ni pertai tia ka kran nga duai shubleng ong try ai ni jurai ka bakran spang ka hozana spang ka jipen me ki jong blay tia tho ni jurai ba stan ba la na de naka di breu ba shampang renga shu ai ngo blay ka di ka sam ka bo blay ai po jonga tia tho ni jurai spang ka jipen ka jong kres bang hozana pen crowd tanya kerteng ka jong try birthday ban bên you been real mi long hot mi long khôi mi qua ban bên em yang nam chung mi cả bên khôi yang mi khôi ban tiếng ha chiên yang mi ban cứ khu cơ tên trong mi
gini artli gi jurwai ki bangi pelat ningkong du ya ka melon nong penkia bar ka baar ya ka tu jurwai ka bang melong nong up long berat au nong up long berat nong te gini artli gi jurwai ngila shania ba la shoot ya ni jurwai de iba Mark Davis nadan te ngi supan angu ubleng ngi kendu ngi skamba habangi le ya ni video su on shi tu opreng jong pilang baro iba pet te ngi supan angu ubleng habangi kendu ini perok ru long ngim dan lap dia dah komweru namar bangi ladangin pai mo sya ngiladangin pai hagi ha benta jong social media menta nam ta kini videos nam ta kini jing pin biang mo te ladangi pai preng jong kini ngi iba karem tan dah karem tan dan mar ba ka jing sedang ka jongi namar bang long le si ke ban shu kren khuit amo ngi dang long biet mo dang sedang ka ya lenti ke jongi 4 su thu ba kat do ka jing lot jong ka kat no ka jing don kam jong ka te nga namar nga di perlok ba padi te nga syukur pa iken ong ba kuno try la dalong mo pinyarap lang ngi ke ni artli jong rai te ong prangal te nga long bai ibala kloy mo pinyarap la me pi am ta kan ni jing rai te asman angu uble ya ka jing don benta ka jong ka long ka jing kerku te kan ni video se artli jing rai ke bangila pelan ngila shoot hang tia po showroom jo ka Highland Toyota showroom the kadika showroom ji kali te seban ai khobli shibo ni itrai ba diben pet yang tu iba nongban te la ai ko jaka bangin shoot video kalong ka ba internet shisha ka videos baru iba pet kipat ba ha ba kipet yang ni jurwa ba kumju ni videos ki ong ba kalong ka jing khu ba kalong ka jing internet ha ya ka tu ka jurwa ba kipet te ting seban ai ngu uble tang katai Siam jong kadang yai terang Siam jong kadang yai sliang Angan yo ya kapor Ngan yo ya kapor Tang nami Nani khmat ngidang dan ki project si ban ngidang le komentaru sa artli gi jingrai ngidang ya ngimbut ban pelan menta kowe la ada record ndang sedang ada mix staman shoot ka video ban pelan kowe pat ngidang dan haka recording process but eventually ki future project songi te ki David mo ngi kum ka ken honi ban shu ong no plain and simple ngi kwa ban pelat bi ki jingrai
kaba lah ban kata ya ka donut kejung kibrio nara ka jingrai kaba ngithau lada kastunat ka bastunat ronde lada kampelong mun syauno youtube brio badi babam bun kala bamun kamdan jingmut dei ruem nara ka jingrai kaba ngithau mo lada kamdan kanu ka jingpun sle mun syauno lada kamon lada mo subum talara fi tam ya ka hiyang asem lada kamon lam ya ka tuka jingsuk kejung blei ka hiyang asem kam dan jingmut dei ruem na takara ka future project hi jong ka ban jong hi ka long bangin mo gin ngi dwai hu blei bu nang ai shu ngi jingrai kiba ningkong kiban kata im sim bre bakin kala bumun ka baar kan long ka jingkur khu yu pi wei kinong ngap bat ka kan wara ru hot ya ka jingsuk mo ka jingsuk ka jingkeman lara phi ngap ya ka lara fidan ha mo kum kan ka ya ba mentar ba bon khna samla ba ngap bakin depression anxiety ba kum ta ter mo lara phi skap ini jingrai jongi ngi kermen sha kum ka kan hon mo ba kan lam ka jingsuk mo bo blei sha undan rikat bat phi tu ka jaka hanu no ba phi dan compare u blei undan rikat mo bat phi to por bon ai phi ka ta ka jingsuk ngaju sutanan ngaju snap hi mo ha ka jingya genti kum ka jinglong samlang syam sibun ki jingele mo hakata ka mshong na kata thma ba kan jam sim mo kam de aka thma ba kan jado asok syam sitam ha teng ke jimbun shoi ki wan mshong na tem shak ta ka we ka liang mo tem shak ta ka perthei teng ki jingro ai ki kring shata te andre ha hadian ka tu ni snampan to nga ngu ublei na tem num ta ublei te nga ju ro apran burom ublei re ublei ku ta ko do nuat te ha ka we ka por lengba ta ki jing jing sa mo te kadon ka jing bom klan kamet ke jing bom kot bom kya kamet te ngayo kani te dien ko msong no ngala sim do wai ngala kita ki jing pang baro labra ki tes ki lam te ka penlong yang so ba kata ka sim kan chano na kamet changa ban ngatip ro bangan sayap kata ka jing tip ke jing kran ko do no changa bangan sayap te hadien ta ngadwai hu play ngadwai ngakalam mun ngapun ma go blei yo le sing apan ya ke ka ba ngam tip yo ngapan baklar ngapan ma re ngong ba blei unai ngatang kai tang ka badai ma unis ne te hadian tu pen hapreng kita baro ke jing le ma ke jing pang jing swai te blei wai bor ke pensai bor ting angu kan ba de hakum ka por bang tip ba de jisu kan unong pen padu mdei tang ianga re jong ka perthei pro ko we bula ban pen kala ya kata ko do nuat ya ki jing mut jing perkhat kham tam ya ka man sim ma bakanom jot no ting ai ngu yu blei ba hapreng kita ki jing pang ki jonga ngayo ki jing kot ki jing kha kham di do wai kham ra re yu blei ai bor ngala ban bam ngala ban di de dien ka met ka develop no ngayo ki jing kot ko pura ti na angu ublei ba hadin tu ngong ba ang tam tang nam ta ka chong ublei ban krai ublei na mar ki bro ki te bo ublei hi ule isn ei ma ladang nga jum dur ka ni ladang ale palat ladang ala sai la palat i mei pa kum pang sai la ublei thai mei ni la isi re nga angu pat ublei isi ma nga ye kudup yang ate ngas nga angu kata kan ku ublei te hadin nang tapat ndang ala jam nong ta ngai kendu i prang i para jonga ngi song tu hi jing thia te ngi sthau ti jing rai mi long nong pun khia itu te hadian strat ti jing rai te ngas thu ba atar kadan ke jing de ka jing him jonga kan diat ta ma te nga hadian tu pan nga ka tu ke jing rai ka ta kong yang ate Sim jong kadang yai terang Sim jong kadang yai slian Pangan yo ya kapor Ngan yo ya
Kendiat ru sipangane ka jingrai nong penkhia apor ka recording. Ko abanye thui fi kendiat mo kani hot ki break ki basngap ki sotanya ka final product bon shong hendrei ke baja behind the scene mo shadi chalendat mo apor budang snai ka bon bumtem te skwai thu kendiat sipang jong ka kalong ba kalong ke ba plasha ka ba 4 juta lap nomor ba haswa bangin ya haswa bangan tem moy kan ka jurai nong penkhia nga dan di prangnya dan nyalit sport studio ban ridan ni tinggal record tu te hadian tu lada record te nomor haswa bangan tem bajangi prang ru mo ngala ada pentem nam taki we ki ru ki local artist mo si pentem te kan ika dikasin ko baning kong du apor banga record yang ka jurai no penkhia apor punya record anda ada record baru ke ika baja kalong ba kawin ni kita track apor ba mix yang saya tu ipi klamlong kanuk anur klamlong mo daga kitu ki ba tip ya kan ka sound eng si ombaka signal ka clip kamu ka suhe sendat bet phim su thu ra kalong bi ban su ong no kalong bi kom pasdi jing sdi kum to te kanuk anung la persang ban yuru ndai ka su out of nowhere ban su ong ban ka suhe te hadian no tu hot what it sound engineer la klumar yong ba ka tu nga mix ki jingrai namari ti ba moi tu ba pen recording ni ba pen mixing ya to por di bla kham experience ti ong ta jari ong ka di ka ban ning kong do ba jam kan ni 4 jam menuru ti hadian tu kum ka ken hun ni bu jing doi te hadian ngarung abu jing doi nga te ublei pen sha kan ong ba kanunu ka jing rai ndai ka ba setan ru untip ba kan ni ka jing rai kan dalong ka jing kurku si bobon ba unyale bi kat bala ka bor jung unyale ben ban penduk ani ban penjat ti dah kata jing suthu mo bo blei pen suthu engat wat ngi kum kaban ngi bo jing doi ban hadin nang tai ngan suthu fi kata ka basniu kata tandai finally ka kalong
but hadin isala mo iti engineer mo sound engineer isala ban mix ya ka ban le mastering sang isala ban pelaj jing sha ni jing roi ngi thui phi ngila thu ban record aslam ba tama kawan be jing khanglan ngi thui phi nang ni nang tai kawan be jing khanglan hatu ko por ngaron sugoti kum bijaf yu thu mene nang police the te kawan be jing khanglan mlaj nang ni mlaj nang te nga sitom lani na preng jongi mlaj bat kum ta ter ki bon ha jing khanglan te hadin arsnem tam e trai hadin arsnem tam e ni se record ngila thau ni jing roi arsnem shwa henry setan khanglat henry bangi dwai hadin arsnem ublei ai ka jing pelan but ni sala ba record what happening ka recording ru ho ni lab i kita bangai thu ephi tamba eventually hi te larangi dan hi ka site jong blei te gindan bi ka site jong ka jing job te tang ka tai cho bangin pin kut ya kan ka jing kan ka jongi ka long ba ngi kum ka bani ngidan ka we ka jing thumu kata ka dei bat bangin nya chakmat ban shakri yu blei ling ba ka praise and worship ba ki jing ra ka jongi ban yoro ban man yu try but kawai ka message ka bang akwa ban ai shapi ki pat ba baro hi ki ba pet ha ni ka por kalong ba ublei udon ka plan na ka benta jong pi kumbang ngi ha ki por min shwa kumbang ong pi ba hoi ni yai ling ba bon ki jing teng ubaman uyo ingi de kumni kum te hindai kumba ong hi khtin ka jong blei bang di ban yeng jot ban be as persha ka dak te ka ka bang akwa ban ong pi kalong ba ublei udon ka plan na ka benta jong pi wei but kumba ong po Jeremiah ap khandai kharwei ba da khtin pharang gi ong ba for God has a plan for you, a plan to prosper you and not to harm you, a plan to give you a future and hope. But ka bang ong pi kalong ba Jesus Christ we di pi wei but nganget ba but hai ka pidon menta wala pidon ka jing lada pidon ka jing pang ka jing stom nganget ba phai shu Jesus Christ hold on to the cross namar dei mu he is the one, he is the way, the truth and the life kata ka de emo katin ka jong blai yai ne hu Jesus Christ but phai na ka ba phi na ka ba phi ka ba pen song si you try but ka mo kwa ban ong phi ka long ba yai ne ba hu Jesus Christ ka ma kwa ban ong phi ka long ba hoi dada pimpat pediang Jesus Christ ka ega makwa ong pi kolong pediang Jesus Christ apa ka down ka jong pi pin kelak ba mot phai chu but anda dada pil pediang Jesus Christ kam shong tangum ta ka ega ngi kum ka ban ka bangi ong kolong ba ngi di ban puli he khatien ka jong blai but ban duai man ka sing kata ka ega ba ngi kum ka ban ka bangi Jesus tanat ban le but ban khrang bangin la ban im ha ka jing im ka ba Jesus Christ ukwa ngi ban im tang kata hi ku blesi bon. Birthday ban perim you
Nghi ring men sim hai jing don jong mi hai ji jong mi shen Nghi ring men sim hai jing don jong mi hai ji